Sashisin pat para lok para jor para benget ni khos ngobha biang ye pi baro shagane ka program Sabbath school LYNNONG ga jongi ban ngakermen ba kat ba kisngi kiat pinyo shaphang yiktin ga jong Blei ba chwa bengin sedang ngakwa bengin pendam ye laki kli bengin duai ban pat ga jing stan ga jing shaphang no Blei na lor tongin ye duai kuk pa jungi bhabning ngi ai ngu ye mi try na mata gani kalat mila ai hangi batu ya rap ba gani clip mat kat ba ngi ne puson yiktin ga jong mi ba min ai ngi ga jing sngo thu ga jing shaphang na beneng kana mingila ben sngo thu yiktin ga jong mi yalam do min sim jong me kat ba ngi play yiktin ga jong mi hak teng jisu ngi pan amen ti ngakwa ben pai bat pi shakal LYNNONG ka bapra bat ngi lapoi shajan ka bakut jongani ka LYNNONG ru kat kot Sabbath school jongi ka LYNNONG ka bapra ko ong ha ki Salm ka Byntan ka baningkong kidon atli ki Byntan bat ngin hari ka por ngin ya pechwa tangi ka Byntan ka baningkong bat ka kot spelling that la shim na ka kitab jingpynim ka LYNNONG ka bakhat saw ka khot ka baningkong ko ong tingala yo I barakmi ukon lang brot uyeng halor ulom seyon bat lem bat uru shispa saupo saw hajar ngut ki badon kata ka kerteng jong u bat ka kerteng ku pa jong u ya ka bala tho halor ki shilang mat jong ki te pila ben sngo thu hang ni ba ni ki kren kani ka khot ka kren shaphang kita shispa saupo saw hajar ngut ki badon ya kerteng ka jong ku pa tekum ki Adventist ngi jumlen ban wat ya ki dak jong ka jing pen pau ha ka jing thuk hana jong ka testament ka barim knang bengi la ban sngo thu ya kita ki dak tikini ki jing thuk hana wala ki jingai na ka tenrai ka babha hynrei la shem ya ki baro ling ba ka testament ka barim ti phila bani I ba ka testament ka barim bat ka testament ka bak thmai ka yate lang bat ka ai ka jing sngo thu ingi ti ka wei ka tlong jing tip ka barim spa e kalong ka kitab Salm tamaha ka kitab Salm pinyo bon jat ki poetry bat ki bakren shaphang ukon briew bat ukon Blei ti phila bani I hang ni ba ka don ka jingiadei bat ka jinglong Blei hang ni na do ka jingdo jingkermen na mar ka pop bat ka jingjenjar hadu ka jingkemen bamla batai ha ka jingdon ringkat jong u bat ki jingkular ki baju jiaman la kapor na ka benda ka jing map bat ka jingpynim ya ki pop jongi la map bat u Blei hi ula kular ya ka jingpynim ti ka jingpuli bniah ya ki Salm ka ai ya ki jingtip ba bniah ki ba penlong ya ki kitab jingpen pau ban im kamtam e ya ka jingpen pau ka LYNNONG ka bakhat saw ka batai ya ka kam ka bakhat do jong ka balang u Blei ka badangsa ha ni ka perthei ti ka kren shaphang ki jat briew ka ai jingshai ya ki jat briew ka jingkhot isnei ka bakhat do ki briew ban mani bat kongo ya unong tau hi ti phila ban in ha kinta ha ka kitab jingpen pau kamtam ha ni kan long ka bakhat saw ka kren shaphang ka jingpynim ya ki briew ya ki khon ki jong Blei ha ki ni ki si khat do lada ki kongo bat ki shashkor yo Blei tingin yat bet mynta shaka si ka baningkong ka kran hang ni shaphang urang ba lingdo jangi ken bau ba ki testament ka barim la phila bani I hang tu ba Moses upet ya ka jingtei ya ka tabernacle kenja perthei but shim la sha ya u ban pyndonkam ya ka no ka dur ne ka design ka bau kwa namar Blei u labtha ba ula ai ka plan ya Moses ban bot te men sumar ba men thau ya ki ken ha ka dur ya ka balapin I ha me ha uta ulom ne la shim na ka kot na ka len kitab u Exodus
arpusan saupo. Hang ni U Blei U la betha yo Moses komno banchna ya kata bernakel ke jong U. Bat la banyat palat ya ke ka ba U Blei U la betha ba ong ha U. Benamar balai ke de ke jaka kentang baki kon Israel kin sngotu ha por kibarim. Kajaka kentang ha kapertai kapen I lepa yo Chris yo Jisu ha ki jing tip ki ba pla na do uling do bat ki jing aingu hadu ki tiar bat ki we ki jing pen wonder. Ti kalong ke ek U Blei U la ai ki pot ki Salm ya Moses ne ki jing batai bniah kom no bantau ya ke jaka kentang ke jong U Blei. Ti pla ben I ba ki kon Israel ru ki hap sngap ha kapor bai ka senduk jutang la shna bat kumno ban bo ya ka ha ka temple. Ti hane ke jing Shem jong ki Israel upol utho kine ki baro ki la ja ha kum ki dak ti la tho ya ki ban long ka jing sneng yingi ha ka ba la ja ki jing kut jong ki arta la Shem na ka kitab ningkongkurim ka LYNNONG ka ba shipo ka khot ka ba khatway. Te ki ban ja han ka thei la tho lupa. Upol ulamaham lupa. Don shibun ki bangi ngila banyo jinghikai na bapule bniah batip bniah shaphang ka temple kumno ba ka temple ka de ban long. Baru David ru ha ki kot jing tho jing ki Salm nyo I luk liak ba ka jing thau jong ka jaka kentang ka de ban pen pau ka jing shakri jongi ya U Blei. But hadin pat kat ba phi ya ter ko hane ba ya ki hukum ki jong ni on tho o ki hukum ki jong Blei on tho ha ka do not ke jong ni. Ken mau ha ki por Israel ki hap U Moses hu hap pen ken mau ya ki briew ban sumari ki hukum. Hynrei ha ki sni ki jong ni mynta U Blei ong ngan tho ya ki hukum ha ka do not ke jong ki briew. Knang bekin klet. Hynrei bon sien kum ki briew bekin nong pop ngi klet ban puson ya ke ba U Blei U la maham hangi. Kumba U Blei U la ai ki jinghikai ki jong U ha ka por jong ka testament ka barim kumno ban sumare ka jaka kentang ya sunduk jutang. Kum joru ka de yangi ha ki ni hisngi. Shimet kumno bengi de ban sngotu ke ka ba U Blei hikai yangi bengin le. Kasngi ka ba ark ong halor ulom seyon. Hang ne ha ka jing pen pau khat sao ngi Shem ye ki briew U Blei be ki yang halor ulom seyon. But utrai jong ulom seyon U Blei. Namar balai kata de ka jaka shong jong ka khet U Blei. But kat kum ba U Blei U la batai ha kitu ki por jong ki kon Israel kum jo ru ha kini ki por ki jong ru ula hikai. Ha kitu ki por ka temple la bo ye U ha ka yaka ha ka jaka ka ba U Blei U sngow ha ban shong. But ha ki por ba min shwa ya kata ka jaka la bon sin ki pyndonkam ya ka Jerusalem. Hynrei mynta hoot ni don ki ying mani. But kini ki ying mani ki de ki jaka ki ba kentang ki ba U Blei U kwa ban shong. But bon sin ka nungut nangi ngi pen I kata ka jingkong san ba ka de ka jaka ka ba U Blei U shong ba U don lengkat bat ni. Bat kam tam ka pen I ka jing sngongu yo kon lang brod U Blei U ba khoj U ba long lengkat bat ni. Te ka jing batai ka bala Shem ha ka Salm jong David shaphang kito ki bishar ban rung ha kamat U Blei ki de kita ki ba sumari ki hukum ki jong U. Bat ki ba pai no nalaki pop ki jong ki. Bat kata ka jing shon shap kan long kata ka jing shisha bangi bo ha ka donot ka jong ni. Bat larangi long ha kata ka dur ngin shap pen ki lanu usutan ru un jubor justi un persang pen syukoringi hindai lara ka jing shisha kala long bat ngi don bala ban pen ki.
hynrei lada ngim donbor ban shashkor. Te kata ka jing shisha kanum don show bat ni. Te ukon lang brot. Ukwa yangi. Iwei pi iwei ban yang scam bat u. Bat kumba u David. Bat kumjo ka kitab jingpen pau ka pen i ba. U Blei U nongrim. U dei tau kon lang brot. U wasong halor u sayon. U lom sayon. Ha ka jaka kentang. Bat ngiru ya kata ka jo ngidei men pen kentang yela de. Knang ba U Blei U la ban shong bat ngiru. Bat kam tam bengin yu iya u hau ta u lom sayon. Te ka jing shashitam jong U Blei. Kalong ka jing kermen yangi. Bangin yo kata kalat. Anda ukris unwan pat. Hooj ukpa udon kabor. Kabapura ban pelaj im. Ya ukris nanga jing shashitam. Halor ka ding pena. Hynrei la ban le namar. Kalalong kaplan kabulabu lupa. Kadai ban long ba un pelaj. Yangi na kapop. Ban saj par yangi knang ba ngiru. Ngendon ka syap. Janga jing shisha bat bangin syong lang. Bat ukpa. Ukon lang brot. Halom sayon. Khasi ka balay ka ong ki hukum. Haki donot ka jongi. Kan mawa haka por Israel. Kira ya ka hukum. Keleng saudong kat sebakilaj. Hynrei hakani ka LYNNONG pat. Hakani ka singi ka ong baya ki hukum. Kin ansa shanshap haka donot jongi. Nikin U Blei un bo. Haka donot ka jongi. Hakanu ka dur. Da ka bangi pusan. Man la ka singi. Ban kin mau yaki. Haka donot ka jongi. Nama ka day ke ban yalam yangi. Ban im ya ka hok. Om ya ka pop. But kumjo. Kibasa kinya lumlang hau sayon. Kita kibadon ka kerteng. Balato haka silang mat jongki. Teng ki briew ki pyrkhat ba. On bo. Daka jingshongkha hynrei em. Kani kapen pau bang. Larangi im ki briew ki babha. U Blei pen i shiki weipat. Haka silang mat jongi on yo i ba U Blei udon dan kat bat ni. Kata ka jing to ka bakuit ka jong u. Kan palang haki weipat. Bakiru kin bot ya ka jo. Don ki ba pyrkhat ya ka buram U Blei kum ka jing shai ka ba pernai. Ka ba amla ban lej shajan. Ka ba long shisha ka jing batay ka ba biang. Ka buram U Blei ka long ka ba klan bah. Ngi ki briew ki ba pop nginum la. Watang baka tang ka singi teng. Tela shit palat o ngila knyum ngila ot. Kat nush o kaburam ko jang U Blei. Namar balay kadi kaburam ka bahok. Di ka ahang ni ba. Haka por ba Moses ulay ya kendo. Ya U Blei. Ben siyem yu kitu isipaw hukum. Kata kaburam ko jang Moses anda ulam one pie na lom. Ben net. Ya kendo ikikon Israel. Kikon Israel kimla ban pet yu Moses. Nama ka jing tenshan. Ka jing pernai ka ba. Jor palat. Di pila ban muddur. Hakata ka singi ka ba U Blei unshan syap yangi. Bangin yo ikata ka buram. Bat kam tam habaki. Sipaw hukum ki don bat ngi. Hapo ka donot jangi. Kata kan pen i. Kan batay. Ke kata ka jutang ka ba U Blei. Ulabo bat ngi. Bat kam tam ka jing palang. Jong ka jing long. Baha bat ka jinglong sungur jongi shiki weipat. Watla hukum U Blei kapau ka jing im jongi ngi dang don kam yaki pop jongi ban ken mau om sho. Tamut ngi de ban pan map yaki pop jongi kanang baka burom U Blei kan kup yangi. Bat kata ka jingieit ka jongi bat u kan tinshan pat shiki weipat. Bat ka jingiadei jongi bat ki weipat kin yo i. Ba U Blei ulong renkat bat ki. Jingieit mynta siya kasingi kabasaw. Kakren shaphang ka kitab kisam kabasan. Hang ni kapen i shaphang ki bangin pet kimat kibakam kong san hang ni. Kaway kaong ba kalong kabaay jinghikai bantip ba U David ukentu jur baga jingsnew kam la bansyong. Bat U Blei. Nama U Blei ulay bakhut. U Blei umday uta. Ubabo ika jingsnew. Hynrei mengi kinong pop ngibon daga jingsnew. Bat bon sen ki briew ki yu i ngi lingba ki pop ki jongi. Hynrei ka jingsnew kam la bansyong bat U Blei.
namar u Blei ulong ubahok. Kumjo yang ngiru ngidei ben persang katla kat yai bengin im ya kata ke jing im kenang ba ngiru ngin yo ya kata ke jing palang keburam u Blei hangi. Kebaar kalong ru kabasngau tenat benti bau David ubatai yaki kam jong ka ying mani bat ke jing mani u Blei. Kumno ngin mani u Blei da bengi shepting u Blei. Bat ngi sumar khoj yaki hukum ki jong u. Ka jing shepting hani kamut bengi shepting bengi ting, ka jing shepting bengi pen I keburam. Bat bangi yat kat kum kamon ka bakhoj ke jong u Blei. Bat bangin buram yu Blei namar Blei yangi hakawe kesengipat an sa bishar yangi kat kum ki jingle ki jongi. Haka kitab khat jing penpau ka ba khat sao ka kren shaphang ka jing arsap. Ken mau u Blei ngau tenat yaki briew ki ba arsap. Nama ngam dan kam ban bataya pi shaphang balai ka jing arsap. Bon sin ngile arsap. Takamot ka dono ke jongi kamlong ka basengur. Jingpyrkhat kiai shapo ke jongi. U Blei ngau bha ya kata. Ka jing arsap kamla ban shong bat ngi. Baru Blei la ban sya ban I ke jing arsap. Ngidei ban don ban nyatu I ke jing shisha ngim dei ban ting. Namar ngitip ba u Blei long rekat ban ngi kumba u David u ong. Kadei ka shintur ke jongi kadei ban don tang ke jing shisha om ke jing arsap. Bat ngin nyatu yaki ya ke jing shisha bat ki kam ki ban pen pau ya ke jing long Blei. Di pila ban I hang ne ba ka kitab Salm ka basan ka kren shaphang. Kumno bengi de ban long ki briew ki bakhoj. Bat bon sien u David u shay duai na mata ki nong pop. Bat kita ki bala le pop tan ba kinom la ban yang hakmat jong u. Namar u Blei ru ngau tenat. Hynrei u Blei u de u briew ba it shikat dai yangi. Bat u la ban yai sha. Ba u yai map yaki pop ku jongi. Te hang ne u David wong ba ladangi pan map yaki pop ke jongi. Te u Blei sngap ke yangi. Berhaba u sngap yangi ngiru ngidi ban sngap yu Blei namar u Blei kren ke yangi. Haka jing long jar ke jongi. Bat ngin sngau to. Bat ngin shania. Haki ksangkti ki jong u. Te ka sngi ke basan ka kren shaphang hikai yaki nong le bam hok ya ka linti jong pi. Ken mau bangi tip bau hakapor bau u try u lapau ho Isaya hakam raket. Bat u ong bangan pen khoj ya ka jing bam hok jong u. Bat ki pop ku jong u. Bat hang tu u Isaya u ong atrai hang ni ngadon tu pa yanga. Te hatu kalong kamlong ka jo yangi ru bengin pan map i pop ku jongi kenang bengin yo ka jingpynim. Bat bau Blei yarap yangi bat bangin wat iki jing bakla jongi baro bengin pan ban kloy ban pan map no Blei kenang bengi la ban tray na benta utrai. Now pi la ban tip hang ni ba ke jing start ke jong u Blei la betha iki ba sir spa ban shakri kum kasur ke bakong san ke jong u shangani ke perthei ke balahap no. Bat u Blei ru maham lingba u Isaya lingba u Yohanes shaphang ka jingwan u Kris. Bat undon haka dono jong u ke jingkwa ban penpau yaki weipat yaka jinglong parlok ka bakordor habangi shem hau Jisu. Bat kamtam bengin pen kentang yalade syaka jing shisha. Te kani kamat hani ko ong shaphang hikai yaki nong le bam hok yaka linti ke jong pi. Takamut ba ki briew ke ba im haka pop lada ki yo I ke jing shisha ke jongi. Bar ka jing sngur ka minsim ke jongi. Kin ong shisha u Kris udon bat ki. To ngiru ngin yamat lem yakata. Lada ki briew ki ong kumta ki weipat ki ong. Ngin long kum utu u Philip. Haka po jong Philip kum no ba utu nong Ethiopia. Upan ni ke jingpynim. Bar uong yu uban pen baptis. Te pilabin ihang ni ba kubor na kitab jingpyn pau shaphang gitu kiklay angel la seng nong rim ha gospel ke bam jukut
kumno bakin net pen bniah shaphang ka gospel ka jong U Blei. Te mangama piru ni donkam banle ya kata. Te pila bani hang ni ba U Blei ukerpat ini hakini si khadu. Bangin day ban pensyai syaka perthai barok kawe. Ya ka kubor ka jong U. Kumno ulayap yangi. Naman tajangi. Babakiru kinyo ka jingsuk ha U. Te shwa mangan penkut ngakwa banbu kani ka jingkeli khadu ya pi. Pelet jingmut kambon haka jingshisha. Ba wat shwa bakan sedang ka jingpertai ki kubor jong kilai angel. Lakadau yangi syaka gospel bam jukut. Kani ka day banyatho ayu yangi shaphang katu katni ka jingshisha. Kalong kanong rim ya ki baro ki bangi langit. Te ngakwa epi para lok para jor para bangit ban pusan ya kani ka jingkeli. Hato ngi ap hadu kata kasi bakita kilai angel. Haga jingshisha ka kitab jingpyrkhat saw kalabatay lupai ngi bangi day ban pen priang ya gospel. Gospel jong kabam jukut. Kanang bangiru nginlong habreng kita ki shispa saupo saw hajar ngut. Kibadon ya kekerteng ke jong kupa. Bat ladangi la ban le ikan ni. Ken mau ba U Blei unsngob ha bat kamtam kipat lang ke jong U Blei habning. Kin ya syat kemen ladangi la ban kring. Ya ki weipat sya ke jingshisha. Tu ai U Blei unkurku ya pi baro. Kipapet ikan ni program. Bat lada pi donbor. Ban jubab ikut jingkeli. Sngobha ban jubab harum jong ni program. Bat nga kerpat ya pi baro. Kamtam ki para bengit jongi. Ban sngobha ban penut por ban pulih ki LYNNONG jong ni ka Sabbath school. Bon kini ki LYNNONG kilong ki besngot tenat shisha ki bakeren shaphang ka jinglong Blei bat kumno bengi ki briew ngi day ban im. Ku Blei shibon bat tongin duai shwa bengin penkut. Atrai jisu biin ya aingu ya me nam tang kani ngalat bengila bniah. Ti jylliew ya ketien ke jong me. Yarap atrai bengin pulut por ban pulih ketien ke jong me. Bat Bible mensemu jong me unyalam yangi. Man ke klip mat kanang mengila banjan syami. Maap atrai hipop ke jongi. Batu wat nom o yangi marway haketeng jisu ngi pangan.